Dreaming of becoming doctors? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Hakajimi ki huri hura na ka bike rally ka Khasi Students Union KSU menhaga khat khandai tarik nailar arhaja arpun rio nakaliang ka United Democratic Party UDP State Youth Wing haka arpoi tarik nailar arhaja arpun rio kalapin pau ka jingsngo si bat ka jingsngo khia kat kum ka Kyrwoh ka UDP State Youth Wing kala ong baka pen pau ka jing penram jor ya ki brio ki bashim kabu ya ka hoklong brio man brio hapadang ka jing yat rally ka KSU Laong ru bagi bor pulet kila day ban ai ke jing pahara ha ke sngi khnang bakanam don kan nu ko jing kulmar Kumba le lang ki wei pat ki jing yai rali ki balasan ran lang de ki pulet ka Kyrwoh kala kdo ru baka bakta su ka day karukam let ki bor pulet ban thom da ka bor ya ka office trai kam ka KSU ka baran hapadang ki yeng sa prio na lor ka hospital ha ka por chiteng senya da ka basiat ya ki tear gas bat rung jubor wat hadien bala depan kem ya ki laingot ki noyalam Kalau ongru baka rai ban set ya ginoy alam ka KSU Shatura bat William Nagar ka long ka bamya hap sa tiadak baka do baka kamram ka Sorkar ka deban wan rajing sok penban ka te ka Jingleh ka long penban Kumba ai ding ka State Youth Wing kala bu ru ya ka jingkali halor ka Jingleh ka Sorkar da ka baong ba Hato ka thmu ban Taplup no ya ki Jingdawa ka KSU ka UDP State Youth Wing kala kentu ya ka Sorkar ban khot ya kran no mar ya ki samla puli hadien bala thaulanti ban plat no ya ki noyalam khnang bagi kam kin yat bat yat ranti ha ka emlang sa lang bat ban wan phai biang ka jingsong sok song san bat ka jingsingan ha ka jella shu ka Kyrwoh kala kdo ru ba ka jingsha khang ki kali Meghalaya ha jorabat kala kta ya ka letkawan ki pat ba bat ka jing penram ban belut ya ki samla puli Meghalaya na Assam kan bu jing e la ka Sorkar kam shim khia ban tem no ya ka jinglong jingman Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya